Kini kadai Federasi Meghalaya bat ni piliang sengobhai pi baro syakatuk pubor mentah ke janmit pada syua bangin pai syaki kubor ki babniak ngin yapet syai kimat berkongsan. Keno Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi ba ke Pakistan kadai ke nong kershan bala slam na ke bentar ki seng lekno da ke boong bangila syai ke jing syak tombor lah nyau kusan snam Henry ngin ailat show. Shong jing yalang katenat ke kot ke kia hadin ke jing yok pang temai na uknyang jing pang COVID-19 ha ki jela ba per jong kari India. Yele ke Meghalaya ban yok jing itu ya ki jingking jeri kum ki World Heritage Site jong ke UNESCO. Bat jurip Menteri Rangba Ukongrat Sangma ya ke Jingshna ya ke Jingking Hadama Chiring ke Baha William Nagar Maham Persya ya ke Company Halor ke Jingslem ya ke Jingtei. Ki kubor ki babnia. Menteri Rang Badu Jongkeri Narendra Modi hene kesngi uloong baya ki jingsha tombor dangshen hari India on ailat shu ban yo I kum kitma Henry de ban itu yaki kum shibenta jongkabut yelek tma bala kershan da ka sorkar Pakistan. Haba ajengkren ha ke jingelang pat ba ha Mahatma Mandir ha Gandhi Nagar Modi ulo keno ba ka Pakistan kala ajeng kershan ya ki lekno ulo ong katu kat ni ki lekno bala jet da ka Amerika kila yo ya ka jinglek burom ha Pakistan keni ke de ka sakhi ka ba syai kedar jong ka jingdon kti jong kata kari keni kamde shu tang kathma Henry ke de ka bun ka bala penbet lupa ong Modi. मैं इसलिए कहता हूं अब ये प्रॉक्सी वॉर नहीं कह सकते इसको क्योंकि जो आतंकवादियों के जनाजे निकले 6 मई के बाद जिनका कत्ल हुआ उस जनाजे को स्टेट ऑनर दिया गया पाकिस्तान में उनके कॉफिन पे पाकिस्तान के झंडे लगाए गए उनकी सेना ने उनको सैल्यूट दी ये सिद्ध करता है कि आतंकवादी गतिविधि ये प्रॉक्सी वॉर नहीं है ये आपकी सोची समझी युद्ध की रणनीति है आप वॉर ही कर रहे हैं. Ka tenat ka koi ka khia jong ka sorkar jela kala penlong ya ka jingelang ban bishar benia bat ka medical expert committee halor ka jingpen kre jong ka jela hadin ka jing sedang ban sapriang ka klam COVID-19 ha keleng kari. Ya ka ni ka jingelang lapenya do principal secretary ka tenat ka koi ka khia Usampat Kumar ha ka balai don lang ki Rio Shempang jong ka koi ka khia bat ki nong mikmat na ki Jakarta rekam ba kongsan jong ka sorkar bat ki Rio Shimet na keleng ka jela. Habai keren ba ka Didi News ne ka sngi u Kumar ula pensyai ba ka ne ka jingya kandu ka longkum kalat jingya da habai dei bat ka jingpang bat kinong pang COVID-19 ki badang yo thamai ha ki jela kum ka Maharashtra bat Karnataka. On the current data that is available is that most of the symptoms that they have noticed in other parts of the country were mild in nature, so there's no cause of much concern. But what we have done was essentially it's kind of a preparatory exercise, like make sure that you have all the things that are there in the hospitals and whether all the protocols are again rehearsed. So that's a kind of an activity that we have done, and we are actually asking all the hospitals and everybody to also to identify any fever like cases, like any fever cases, also test them for the COVID to see that whether there are any. Ki pulit kila penlong ke jingwat benia ban lum jingtip na ki nong shong shnong na ke benta ban yo ya ke jingtip ke basai halor ki shikurim ki bana Indore Madhya Pradesh ka bala jar ngai na do ka arfulai tarik mentau benai ha ka por ba ki danglet jingo ya ka wei ke jaka jingo kai hasora
Superintendent of Police ka East KHASI Hills uba Vivek ula pentip baya kita ki arngut ka Sonam Raghuvanshi bat ke Raja Raghuvanshi la yoi khaddu ha ka arpu artarik mentau benai hadin bekila lejngo ya ka snong mau lakiat ilaka menteng hajan jingking jri double decker route ha nongriat. Last seen on Thursday, on the 22nd, they had gone to Molakiat and they had hired a scooty from here, Yamaha Cygnus scooty from Speeding Road, and they had gone to Molakiat. And from there they had gone to Nongriat. They had stayed in a place called Shipara Homestay in Nongriat. And thereafter, the next day at 5:30 in the morning, they had left that place and come back to Molakiat. Ka sorkar jela kadangile banyo ya ke jing itu ya ke jing king ki bala penpur da ki jermi bala tip ha ka than kum ki jing king jri kum ki World Heritage Site jong ka UNESCO. Ketenat art and culture kala penlong ya ka workshop ka pasisngi ban pen kre na ka benta ki jing king jri ha Heritage Club Tripura Castle hene ka sngi. La pentip ba katarik ba khaddu ban pha ya ka jing penrung kerteng syaka World Heritage Center ha Paris la bu ha ka basdang jong ubenai rempang man usnam. Ya kan ka jing penrung kerteng on sabishar bnia da ka World Heritage Committee ha usnam ar hajar ar punyo ban shim ya ka rai la da ya ki jing king jri on itu ne em kum ka World Heritage Site jong ka UNESCO. Headquarters, they contacted us and to see the areas where we can provide technical assistance to the government of Meghalaya and also to the community, especially in transmitting this traditional knowledge system and inventorizing those incredible living roots. Menteri Rangba ka jela ukon rat ke sangma henne ka sngi ulale jurip ya ka jingshna ya ka jingking ha dama chiring ka badang ya chakmat ha masa adong bala tepru kum ka cinema hall ha William Nagar. Kani ka jingle jurip kalong hadin ka jing ujor da Menteri Marcus Marak ha ka baidai bat ka jingpen slam banshna. Hagani ka jingle jurip Menteri Rangba ulam maham ya ka company ka bapentre ya ka tei ka jingking bakan penstet ya ka kam da ka bapatha ya ki bakin ai ya ka kai phot tre kam man ka sngi. Ulapan pauru balada omla ban pendep hakapor balabu kan sya ai blacklist bat onla ban khang ya ka tei ka company ka batre ha ka jela. Menteri Rangba ke jela ukon rat ke sangma haringkat Menteri Ketenat PHE Marcus Marak bat ki ofisar hene ka sngi kilale jurip ya ka jaka sam badan hadoreng gire. Jong ka William Nagar Urban Water Supply Scheme ban bishar bnia ya ka jingya cakam jong ka wat ka baningkong. Hadin bala jurip ya kata ka jaka Menteri Rangba ulak mi lenti ban pendep kloy ya kata ka projek. Da ka jing pendep ya ka ni projek ka William Nagar kan samat ya ka jingla ban penbiang dona ha ka laipo saupo snem. Expect this to be completed very soon, and after that we are also expecting and working hard to get the sanction for the second phase so that the entire project can be completed and people in William Nagar town can get sufficient water. This will be providing about 15 MLD, that's million liters per day, with the provision to expand after 15 years, 20 years if it's required up to 20 million liters a day. Ka KHASI Students Union Nongpo Circle henen kasngi kalalet yakendu ya ka Dr. Dibla ka badai ka Medical Superintendent jong ka Nongpo Civil Hospital ban pan jingshai ha ka badai bat ka jingkeno halor ka jingle torti ya ka wai kalong keme ka balet kha khalung ha ka te ka jaka sumar. Di kumta nakaliang ka KSU kala kentu ya ka Medical Superintendent ban penlong ya ka jingtoket ka babnya bat ban le da ka bating ya ki bidon kti ha ka te ka kam. Wanda kasang hindi nomor bakal Yesu ulay kaliang jong kasang inom kendu ya di nomor yang ni tentang ilawan yang tak kasni pat nilayo pat kendu ya di medical dan jong ka ni hospital ukun juro nila pak ka berkas ini kendu ka di MHO ya kaliang jong iru ila kubur ya kena di kopi jong di nomor yang ka hospital
bat mila kerpat iki motor jong nasal ba inlek atau batenge pada kalian jong niru la kubur ba inlek dan batenge atau air kudus nang nak mata de kino bai Turki nak mata de jong skam jong kami Menteri Rangba ke Jela Konrad ke Sangma ula play ya ka ying thamai jong ka St George Higher Secondary School Hasamanda. Haba penpau ha ka ni ka jingelang usangma ula kermen ka ni ka kamera kelas kan long ka jinggentiu ha ka pule puthi na ka benta ki kena pule. Menteri Rangba ula samru ya ki tablet MTAP Digital Learn 8 syaki kena school jong ka te ka school. Hagawai pat kejingelang Menteri Rangba ula sam yaki mobile phone syaki nong trai ka agan wadi ha samanda kum kejing persyang ban penklan ya kejing pentrekam nadu tenrai ha kuat kakia kejing aibam bat ki program penroi yaki kena ha kejela. Ula samru yaki kuar jar lani IIT Innovation Eco H2O filter syaki Anganwadi Center ka program ka batmu ban penbiang ya ka umdi ka bakhut yaki kena ha kisnong nong kendong. Haba penpau ya ka jing smokia ka bajur halor ka jing shlei ka bajuja man kapor ha ka snong per bernihat MLA ka jirang uba sustenance sotun ringkat bo deputy commissioner ka ribhoi Abhilash Baranwal barki officer na ka National Highway Authority of India bat ka PWD kila penlong ya ka jing jurip ya ki jaka basyakta ha ka jing shlei hinne ka sngi. Hadin kini ke jinglek jingo ya kata ke jaka uba sotun bat udisi kila penti kena ya ki patba bo on sa shimkia kirke ban weng ya kini ke jinge kila banjur basyan ke kam kan sedang ban penduna ya ke jingta jang uslap ubajur hakipor ban wan nak kilang jonga kerpat bangan kerpat i ban yakran baka Assam counterpart kenang ba inyo ban penyar ya ketika stretch dan ketika stream kenang ba ke haka koriliur kan yo ban lek dak besuk aila itu wa ke kan yo ban lek hak nanti ke ba la ban lek bek dak ba yai bek kenang ba kanum dan kanu ka jing push back lane ka jing phai biang jong ko dak lapoi hak ketika hakti ki area Ka Jaintia Students Union Central Body henne ka sngi kala penbena ban syong kelan mongor la syai ka sngi ha kapor khatway bejemen step halat college kiang nongba. Kani ka rai ka long hadin ka jingelang ka bakirki ha ka baidei bat ka jing bomyo orung kelas ki samla pule ha ki jaka pule baper. Ka JSU kala kerpat ya ka sorkar baka dei ban le AA mardor halor ka jing bomla ban penrung kelas ki samla pule ha Jaintia Hills. Kerpat ye waro ikena skor ki udah pemyo like kelas iwan di institution osnya bahagi one step ini halat college he por khat bi uje kerpat ye bagi ba ikena le wi amlang bagi konyopi ne ba step open money sit in demonstration kini man gam cinta open snyao le ne jing snyao si yang i open snyao ke sorkar to adu ne isni kini kon kiti ini wi ubara yang i memyo kelas ke MLA ka nong po ba Meryl Bonds ne ka sngi ula hiar sya ka snong tham ban IT ya ka work order ka basilak tingka na ka benta ban pendep ya ka jingtei jong ka balang Catholic hapo ka special rural works program. Nalor ka work order MLA ula no senyang ru daki med bat syuki sya ka tei ka balang. Haba ajeng keren ha ka tei ka sngi MLA ula banjur ya ka jingdon kam ban yatri lang ha pedeng kinong snong bat kinong mikmat ya ki bakila banjit lajit kenang ban wanra ya ka roi ka par sya ki jaka nong kendong. Kan long kasien ka baningkong ha ka than West KHASI Hills ha ka ba onla ban penurlong na ka benta ban siang yo plang plastik ha motion road ha ka jinglut ka balong prak lur tingka kat ba ya ka multipurpose indoor hall ka balambang ha ka jinglut ka ba point nyo prak lur tingka ontei ha ka snong mau thengkut Yau plang plastik la siang hamadan riangdo bat on penyat da ka Motion Road Sports Association. Ka kam kadang ya cek prang menta bat kinong snong ki kirman ba kini ki jakai lekai ki nyerap shibun ban kentiu bat penklan ya ki sap ye lekai jong ki samla jong kathan. Menta ngin ya pet ya ke jinglong jingman ke sun minang hatura.
Ka jing kriat kalong 40 degree Celsius bat ka jing shit kalong 10 degree Celsius. Ka jing sngam ka hau mentag sngi kalong henriu kendai na ka shispa. Ka jing hap slap I waypoint henriu milimeter. Haba pai pat chanong ba shalong ka jing kriat kalong kat nyo degree Celsius bat ka jing shit kalong 40 degree Celsius. Ka jing sngam ka hau mentag sngi kalong prapunyo na ka shispa. Ka jing hap slap kalong 0.0 milimeter. Kat bahajo wai pat ke jing kriat kalong kat kendai degree Celsius bat ke jing shit kalong 40 degree Celsius. Ka jing sngam ka hau mentara sngi kalong prapusau na ka shispa. Ka jing hap slap kalong r milimeter. Kandon ka jing hap slap hawa bun teli ke jaka hatura shalong bat jowai. Shwaban poi syaka bakut jong ka thok kubor ngin yepet biang sa shisien yakimat bakongsan. Keno Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi ba ka Pakistan kedai kenong kershan ka balal Islam na ka bentang kiseng lekno. Da ka boong pangila sya ya ka jing sya thambor lah nyau pusan snam hinrei ngin Ayla Shu. Syong jing yalang ka tenat ka kuat ka kia hadin ka jing opang thamai na uknyang jing pang COVID-19 ha ki jilla ba per jong kari India. Yele ke Meghalaya ban yo jing itu ye ke jingking jeri kum ki World Heritage Site jong ka UNESCO. Bat jurip Menteri Rang Ba konrat ke sangma ya ke jingshna ya ke jingking hadama chiring ka ba ha William Nagar maham persya ya ke company halor ke jingslem ya ke jingtai. Te paralok atu ngila poi syaka bukut jong katuk kubor jengi mata ka janmit hadu bangin daya syambiang bat pila syai kasngi kublai pi baro. Many more centuries.